Ïa ka mynsiem ïa la khot la wer ïa phi, ïa kito baroh kiba U Trai u la kyrkhu ïa phi. Te U Trai u kwah ïa phi. Mo, ïa ka burom. Te lada phi nang lah leh ban nang ai burom ïa U Trai, te U Trai un sa nang kmen. Bad haba la kmen, bad ma ngi ruh para briew da la kmen te, da leit pan ïa ei la ïoh. Te lada la kmen lei ngi nang ïoh shuh shuh ïa ki jingkyrkhu. Te nga khot ruh ïa kine kiba la don ha khmat, ki nang wan wei wei wei. Te phi lah ban ïathuh ïa ka kyrteng ka jong phi, ka jait, ka parish ka phi, bad wat nym pynslem than, wat nym pynktien than, tangba ïathuh beit kaei kaba U Trai u la leh ïa phi lyngba ka jingwan buh novena jong phi hangne ha syndah jong ngi. Ai ko U Blei na ka bynta ka jingbha, ka jingsbun, no, ka jingïeit ka jong u kaba la ïalam ïa nga ban wan sha kane ka jaka, ban ai ka nam ka burom ïa u na ka bynta ka jingbha, ka jingsbun ka jong u, ban phla ïa kiei kiei kiba U Blei u la leh na ka bynta jong nga. Te na ka bynta kane nga ong mynshuwa, ïaroh ïa U Trai Jisu. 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 Ïaroh ïa U Blei u Kpa. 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 Ïaroh ïa ka Mynsiem Bakhuid. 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 Te, tang ba ngi ïeit, nga kwah ban phla noh ïa kiei kiei ba U Blei u la leh, nga la bun palat noh, nga shu ban jet kyrteng la. Shibun palat kita ki jingaiei ei kiba U Blei u la leh ha ka jingim ka jong nga. Ai, pateng ba heh. Te mynta nga kwah ban ai tang ba rit noh ba. Rit noh ba heh, ai ba khraw. Ban ïoh burom kham khraw U Blei. Nga kwah ban ai tang kawei mo te ba, ha kine ki sngi kiba ki snem ki la leit noh, ha ka 2022 mo, te nga ïoh shuwa kawei ka jingaiei kaba U Blei la ai mo, ka ïing ka sem kaba la duh la 6 snem mo, la duh ka jingïashong khlad da i lok jong nga te, nga wan ban buh novena shane, hynrei nga wan ban buh nangta kawei ka jingthmu, ban Blei u ai ïa nga pyrshah nangta ka jing, ïa ka ïing ka sem mo, ba pynïaduh biang ïa ngi shi ïing shi sem, ba ngin don kata ka jingsuk, ka jingïeit, ka jingïamap, ka jingïatylli. Te nga ainguh ïa U Blei mynta kata, ngam lah ban klet mo ïa kiei kiba u la leh, ba la leh noh ruh. Tangba mynta sa kane kawei pyrshah mo, ba nga duwai barabor, nga phai sha U Blei mo, nga duwai, nga kynmaw ka ktien ka jong U Blei ka ong, na ka shithi u Paulus sha ki Philippi mo, ka lynnong ba 4, dkhot ba 6, ba 7 ka ong, pynrit noh ïa ka jingkhuslai na ka jingmut jingpyrkhat jong phi. Pynpaw ki jingdonkam jong phi, namar na ka jingduwai bad ka jingkyrpad bad ka jingsuk ka jong U Blei hi kaba palat ïa ka jingshemphang kan ri ïa ka jingmut bad ka jingmut jingpyrkhat jong phi ha U Khrist Jisu. Te bun sien mo ba nga thiah kumto da miet mo, nga thiah miet bha tangba ki don kita kiei kiba U Blei u kwah ïa nga ban kyrsiew mo, ka por lai lai baje te ka wan ïa kata ka jingpisa, ka jingkhuslai, long ka jinglong kumba u wit te ba nga hap ban khie noh beit te ka pus, long ka por ban thiah. Te pyrshang ban thiah biang ban ïoh thiah. Ban, ba ka dang tlot ka met mo sam thiah. Te kam ai nga ïa kata ka jingkyrsiew mo, la long ba U Mynsiem Bakhuid u wan kyrsiew, ba ban khie noh duwai. Te ha ka por ban duwai, nga ïoh ïa ka Salm kaba 50, ka dkhot kaba 15, ba ong, lada phi kyang sha nga ka jingjynjar, ngan pyllait ïa phi, phi ban don burom ïa nga. Te nga kwah ban ainguh ïa U Blei namar ba shibun kiei kiei kiba nga la ïoh mo, ba ong mo, ka ïing ka sem nga la ïoh, ta ki khun nga la ïoh, U Blei u la ai nga shibun kiei kiei ki jingkyrkhu te. Kane ruh dei kawei ka bynta kaba U Blei u kwah ïa ngi, iwei pa iwei ba u ai kiei kiei, u kwah ïa ngi ba ngin pyndonkam burom ïa u, ba ngin phla ïa u. U ong, ja ba phla ïa nga, ba phi ïa nga, ba phla ïa u, ba Kpa jong nga. Te nga shu kwah ban ai ka nam ka burom sha U Blei namar ba nga ïathuh ka jong nga. Te shibun ki jingkyrkhu kiba nga ïoh man mo, ka jingïeit jong nga. Nga wan buh novena shane, man ka novena kaba nga buh kam ju leh ei, ka long beit kaba seisoh mo. Te na ka bynta kane nga shu kwah ban ai nam ïa U Blei mo. Na ka bynta kane nga ong mo. Oi, Trai, oi, Trai. Te nga u Paid jong U Blei, kynmaw ne ba ïa phuh, hana ïa phuh dar. Tang kane ka taïew, shaphang jong kawei ka longkmie, kaba wan ban buh novena ne, na ka bynta u kurim u la phet na hynriew snem. Hynrei da ka jingwan duwai ban buh novena, u long la wan phai, bad i phadar i la leit sha ïing, dei ito ki kong mynta. Mo, i ba la wan buh novena ne la slem. Te hynrei la jah noh, te mynta i la wan biang, Blei shibun, ba phi la wan biang, ban ïaroh ïa U Blei, ban wan biang, ban buh novena. Te ngan ym pynslem, la khot biang ïa i Kong. Ngi khong sngi, i phuh ïa nga ïa i shan skhem lang khong sngi. Ngi dei na ka parish Nongmynsong. Ine i khun jong nga ka Mari Baha Masawala. Te ngi ïaleit mynta 23 tarik ngi la hap leit biang sha Rim ban sumar ïa u ryndang jong i. Te ki sumar ïa ngi ha ka 26 tarik. Ha ka 26 tarik ki sumar. Test ïa i ki ba i kot kane ka sdem jong i ka i ka jingkit. Lada nangtu te ma ki ong ki doktor ngin hap leh ïa kato ka shadem jong i ruh. Nga khlem duh jingkyrmen nga shu ong, ko Trai, kaei kaba leh ma phi kaba bha suba. Ngam pdiang bad da ka jinghun bad da ka jingkmen ïa kaei ka jingkyrkhu ka jong phi ïa u khun jong nga. Te nga wan beit shane, nga khlem pynkut ïa ka novena. Nga wan beit shane, nga pyntah artat ïa i katu ka umphniang, nga pyndih ïa i katu ka u kyrkhu. Da ngi leit biang mynta 19 tarik, ngi leit biang ban leit test biang ïa i, ngi la dep test ïa i, ngi la ïoh ka report. Kata ka shadem jong i kam don ei ei shuh. Ka la khuid phar. Nga shu ainguh Jisu, ko Jisu. Khublei shihajar nguh ïa ka jingïeit ka jong me ïa u khun jong nga. Tang kata hi. Ïaroh ïa me Jisu. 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 Ai kyrshan, ha? Ïaroh ïa u Jisu. To, to, sha, to, wan. Rwai kumno sha, to, rwai. Pynkut ïa nga Jisu. To pynkut ïa nga. To pynkut ïa nga. To pynkut ïa nga Jisu. Praise God. Very good. Ki kamwa jong U Trai. Kamwa jong U Trai. Ïaroh jam. Ïaroh jam. Ki kamwa jong U Trai. Kamwa jong U Trai. Ïaroh jam. Ïaroh jam. Ki kamwa jong U Trai. Kamwa jong U Trai. Ïa i kmen ka para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Kano ka kamwa jong U Trai ïa ki bangeit. Te kane ka baroh hi ka dei ka jingngeit jong phi kong. Ka ai ba kane ka jingngeit jong phi ka nang khlaiñ ban shaniah ïa U Blei. Kumba ngi la ïasngew mynne phi kong ba ai sakhi, lada phi kang sha U Trai, hynrei bun na pdeng jong ngi ki kang man sha ki briew. Te hynrei haba phi wan hi ban kang ha khmat jong U Trai, U Trai hi uba pynbeit pynbiang ïa ki jingdonkam jong phi. Nga khot ïa phi. Mar Jisu. Wa ai sakhi ïa sien la ma so le ra ni na. Ai sakhi ïa le ra ni na na kam si ïa na kam sia. Wa kan a. Te ïa sakhi jong nga ko ni. Ba la sien ba nga wad jaka ngam ïoh. Da kaba nga mon jaka nga pan kine ai ka tu e. Da hadien pat ka pynpyrkhat shuh. Te ïa tang u hang hang mon. Jaka ban thied ne, jaka ban thied. Ban thied, te ban bok to. Blei shibun Jisu. Blei shibun Jisu. Sngewnguh ïa me Jisu. Sngewnguh ïa me Jisu. Ngi ai nam ïa me Jisu. Ai nam ïa me Jisu. Blei shibun Jisu. Phi la duwai ne, shu duwai ne, shu ïoh ka ïoh ne. Phi duwai ne ïoh ka ïoh. Duwai ne, shu duwai ong. Ko Jisu ba ïeit, nga shaniah ha me. Ko Jisu ba ïeit, to ai jingthmu jong nga kin urlong. Ade, biang bha ta to. Ade ba Jisu ta to ta. Oi, ta ta. Oi, oi. Oi, oi. Oi, oi. Kong ruh, tang namar ba men thied jaka ruh, i la phai sha U Blei. Te kane ka long ïa ka nuksa ba lada i donkam ïa kano kano ruh, phai sha U Blei. U Blei hi un sa pyndap pynbiang, un sa ai ka jingdonkam jong ngi. Te nga pan ïa ka mon sha. Jisu. Ngerong ïa me Jisu. Nga ïeit ïa me Jisu. Nga shaniah ha me Jisu. Ka kyrteng jong nga dei Sumita Lyngdoh Mawlong, na ka shnong Mawtharak, Parish Mairang. Te ha ka jingim jong nga, nga la mad shibun ki jingeh. Nga sngew ba kata ka jingeh tang ma nga hi ba nga mad. Te hynrei ïa kita kiei kiei baroh nga aiti sha U Blei. Te nga shu ïathuh ïa phi khyndiat. Ha ka jingim jong nga nga don uwei u khynnah uba don jingpang ha ka brain mo. Te nga la sumar ïa i naduh ka don don kata kaba la ïa i snem hyndai ei. Te nga la sumar la wad kita ki doktor, kita ki nongsumar kylleng kylleng. I khun ïoh ïa ka jingkoit ka jingkhiah. Te ka nang mih ki sngi ka nang ban, ka nang ban ïa. Te ka jingim jong nga kum ka kmie ruh, haba nga ïaid, haba nga leit ki jingsumar nga dap bor na ki jingjaw mat bad ki jingsngewsih. Haba nga leit ki hospital ruh kumjuh, ha ki jaka ki jingsumar ruh kumjuh. Te nga phai barabor sha U Blei. Nga rai kut mynta nga phai sha U Blei, nga aiti sha U Blei. Te haba nga rung ïa ki hospital ruh nga dei ka briew kaba duk mo, bym don ei ei. Te nga leit sha hospital kiba kham kham rit. Hadien nangta pat nga kwah ka jingtip ba kham bniah na ka bynta u khun. Nga leit hapoh hospital, Children Hospital. Te ngam don pisa hi, nga don tang khyndiat pisa. Nga rung la ka room mynta hapoh hospital, nga bai ïa ka lum. Nga leit tang marwei. Namar ba da leit lang na ka lok ruh, nga sngew ba ka jingeh ha ka leit ka wan, ha ka bai leit bai wan mo. Te kumta nga leit marwei. Te nga sah hangta hapoh hospital. Hangta nga la nang ïathuh jrong mo, te nang ba kan ïathuh. Te nga sah hangta hapoh hospital, hangta nga la mih, pisa nga don tang khyndiat, nga phai sha U Blei. Te U Blei na kano ka sap jong u la siap ha nga, nga la ïoh ban mih nangta hospital, ka pisa nga la ïoh hi ban siew na ka bynta kita ki jingsumar. Te hapoh Mawkasiang ruh nga sumar ïa ki lum hynriew bnai hi. Te hangto ruh da ka bor jong U Blei u siap ha ki para ba ïeit ki jong ngi, bun kiba wan ban sumar, kiba wan ban peit, kiba wan ban ïarap tam ïa nga mo. Na ka bynta kine ki jingeh, U Trai Jisu u dei u bha ma u. Te hangto ruh Jisu hi u la ïarap ïa nga ïa kita ki jingdonkam ha ka jingim jong nga. Te kata ruh ka jingduwai na ka bynta kito ki paralok kiba la leh bha na ka bynta jong nga shibun. Te U Blei u sa kyrkhu. Lehse dap na pdeng kita kiba la ïarap ïa nga ruh ki dap hangne. Te U Blei u sa kyrkhu ïa phi. Te nga la mad ruh ki jingeh na ka bynta i kpa jong nga ruh hi. Nga la dep ïathoh i khun ba lai, hadien mynta ma i sa kma. Te nga barabor nga phai sha Jisu, nga aiti ïa Jisu. Kumta Jisu u la pynphai biang i kpa jong nga sha ïing ba sem. Te nga la dap barabor ha ka jingsuk, ha ka jingkmen ha ïing ba sem. Te ita i khun ruh, wat la i don hapdeng ka jingshitom, i thiah ha jingthiah, im lah ban bam ban dih, im lah ban shong, i shu thiah ha jingthiah, nga i bam, nga i sai ha jingthiah. Te ma i ruh i dap ïa ka jingkmen. Haba nga leit sha jingduwai, nga leit sha jingïaseng, ynda nga la wan, barabor nga ju buh ka kti ha ka shalong mat jong u. Te ma i rkhie, hynrei jingsngewthuh im don shuh, jingithuh im don shuh, shu long tang ka bor jong U Blei. Te kane nga sngewnguh ba U Blei u don ryngkat, ma ngi don ryngkat bad i khun jong nga, ngin dap hi ka jingkmen ha ka jingim jong i. Te ba kawei ruh haba nga sumar ïa i, ki briew ba ki wan ha ïing kin peit ba i jynjar. Ka jingsumar jong nga pat dei da ka bor jong U Blei, nga sngew ba ka suk. Te tang kine nga ïathuh jrong ka story ïa phi. Te tang kine, khublei shibun Jisu ba ïeit. Khublei shibun Jisu. Khublei shibun Jisu. Nga sngewnguh ïa me Jisu. Nga sngewnguh ïa me Jisu. Nga ïeit ïa me Jisu. Nga ïeit ïa me Jisu. Nga aiti ïa me. Nga aiti ïa me Jisu. nyngkong i ai ka jingshakri. Te kong, wat la u khun um pat shait bha ruh. Te kynmaw tang kawei, phai beit sha U Blei. Kumba phi ïoh sngew ka jingpule mynta ka sngi, mynta la sneng la kraw ïa ngi. Ngi dei ban shaniah ïa U Trai. U Trai kumba u pynbit pynbiang ïa ki sien ki doh. Ïa ngi ruh un sa pynbiang ïa phi. Shaniah ha u, aiti ha u. Te mynta sa khot ïa kong. Sakhi jong phi. Te kong i la pynkynmaw ïa ngi mo kum ka nuksa. Ba ma nga bad ma phi ruh kynmaw ngim ju dei ban klet lada ngi ïoh ïa ka por. Ka por ïoh ïa namar lada ngi duwai ïa u sari jingisynei jong U Blei. Tang 7 minit. 3 baje 7 minit la dep. Te nga kwah kum kane ka jingai sakhi jong kong ka long ka nuksa ïa nga ïa phi ruh. 3 baje ka dei ka jingduwai, jingaiti, jingleh U Blei jong ngi ha ka jingisynei jong U Trai Jisu. Ka ïoh shai ka bor. Te bun pat na pdeng jong ngi ngim ju ïashim khia ïa kane. Te ai ba kane ka jingai sakhi jong kong kan long ka nuksa ïa nga ïa phi ruh ba ngin ïa phai sha ka jingisynei jong U Blei. U Blei uba isynei, uba kynrei ka jingisynei, u bym ju peit ïa ka jinglait ka lait ka tam ka duna jong ngi. Lada phi phai sha u, uba dap da ka jingisynei, un sa ai ïa phi ïa ki jingdonkam jong phi baroh. Te nga khot ïa i Nah Samla Mynwa ban ai ka sakhi ba phin ïathuh kyrteng ka jait ka khot. Ïaroh ïa U Trai. Nyngkong nyngshah, khublei ïa U Blei Trai Kynrad ba u la ai ïa nga ka lad ïoh kane ka khyllipmat ban wan biang shane. Da ka jingïaidon, da ka jingïasynran U Jisu, nga ïoh ka lad ban wan biang hangne ban duwai biang. Ka kyrteng jong nga ka dei Cecilia Suchiang, nga dei na Parish Mynsngat, Jowai Diocese. Kaba nyngkong eh, por ba nga wan nyngkong hangne, nga don ka jingpang kaba long hearing, nga khynñiuh ka met baroh shi mihngi. Ngam ju lah ban thiah baroh shi miet, nga don ka jingtieng, ngam lah ban phai sha U Jisu. Hynrei katba nga dang wan hangne, nga ïohi bun kiba pang ba shitom, kiba pang apang. Hynrei nga don ka jingngeit skhem. Tang U Jisu ba lah ban pynkoit ïa kine ki jingpang kiba don ha met jong nga. Nga phai sha U Jisu, nga ong, nga peit ïa khmat sha U Jisu, nga ong, Jisu, tah noh ïa nga, nga don ka jingngeit ha me Jisu. Namar nga la pyrshang, ha ïing ha sem ki la pyrshang ban shim dawai ïa nga napoh hospital, ki la pyrshang ruh ban wad wan ban shim ha ka jinglong ha ka, ngi la kwah mo ba ki la long kumba bit, ki la kwah ïa nga ba ngan khlaiñ kloi. La isynei palat ïa nga, ki la leit shim dawai Khasi. Hapoh mynsiem jong nga pat ngam sngew kwah te ba kin shim dawai ïa nga, nga don, nga kwah ban leit sha ki jingduwai. Nga kwah ban phai sha U Trai Jisu. Te ha kawei ka sngi nga dang ïakren ha ïing, nga ong nga kwah ban leit duwai. Ngi la ïa wan baroh na ïing, ngi la wan kham ïa bun, ïa wan shane. Ki la ïalam ïa nga shane. Hadien ba nga la wan shane, ha por ba dang mane Eucharist, ha ka por jingkyrkhu, nga la pang jur bha. Nga la long khynñiuh, nga la hearing bha ki jait ka mynsiem jong ka, u shadem jong nga ruh u tied bha, u tied stet. Ngam lah shuh ban ring mynsiem, nga long pisa lyngba nga tieng, ngam lah shuh ban phai sha duwan. Hynrei ha kata ka por, Father i la pynduwai ïa nga. Nga na lade ruh nga la don ka jingngeit skhem ba ha U Jisu ngan sa koit ïa ngi. Ta, ha, nangta hi nga la ïoh por, nga la lah ban shong. Nga la long, nga la jah lut ïa kito ki jingtieng, ki jingsyier kiba don ha met jong nga. Ngi sngewnguh ïa me Jisu. Ngi sngewnguh ïa me Jisu. Nga ïaroh ïa me Jisu. Nga ïaroh ïa me Jisu. Nga pynkhraw ïa ka bor, ïa ka nam ka jong me ko Jisu. Nga pynkhraw ïa ka nam ka jong me Jisu. Nga aiti ha me Jisu. Nga aiti ha me Jisu. Khublei shibun Jisu. Khublei shibun Jisu. Khublei shibun Jisu ba ïeit. Shihajar nguh ïa phi ko Trai Jisu ba ïeit. Shihajar nguh ïa phi Trai Jisu ba ïeit. Ngam lah khlem da ainguh aidem ïa phi ko Trai Jisu. Ngam lah khlem da ainguh aidem ïa phi ko Trai Jisu. Na ka bynta kine ki kam phylla phi la leh ïa i khun jong nga. Na ka bynta ki kam phylla phi la leh ïa i khun jong nga. Khublei shibun ko Trai Jisu. Khublei shibun ko Trai Jisu. Ka kyrteng jong nga ka dei Shalang Khongsngi. dei ka parish, ka parish Laitlyngkot. Ko dem jong nga ïa u Longyang, ba nga la Longyang ho, nga dei na Sohra. Te ko dem jong nga dei na Laitlyngkot, na Longkynrih. Te ko nga ïa nga dei ban ai sakhi ko jong nga mynta naduh dang dap 3 snem. Naduh dang dap 3 snem, la shu die dawai biang te napoh, nangta napoh PV, nangta na. Bat kham jan ri mai. Nangta napoh PV mo na, te i doktor Kuli, te specialist, ka batai ki khlung. Te sha don kane ka jingkyndit sha dem te. Sha don ni la thiah, la thiah ban mih em. Ka dei te tu ni kine ki kpa ju ïoh thiah. Te ju te tuk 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 te be ta. Te nga shu duwai ïa U Blei, duwai katba leit shu duwai. 1500, 1500, namar ba long ba rem bha ka dawai em. Mynta la die dawai naduh dang 3 snem nang bakla. Mynta tang ha u Diengpdai ba, Diengpdai ba hynñiew ki dang wan shim dawai. Te shu ong ko dem jong nga, man ki por shu ong, balei phi shah phim leit ïoh hangtei ha ko Mawjanglah. Ba baroh baroh ki briew ki ong mo ba shi ka pang da shitom ïoh jingkoit te nga la long niam mo i ko dem jong nga te pat long dang long Khasi. Te nga shi mynshuwa dang samla nga shi smat bha ïa JSM. Don convention shai shai nga poi lut, o dang samla dang shong ha shnong tu ha Sohra. Te katba don JSM shi jingam ju pep ale ben, ong paralok, ong JSM sha convention sha Rambrai nga leit, sha Khliehriat leit, sha Mawpun ngi dei te ngi nong ngi dei te ngi ba sha i rwai ko ïa rem. Te nga shi smat bha ngi JSM. Te katba nang ïa ki sngi nang ïa ki por mo, ka nang ïa ki sngi ka nang ïa ki por nga la don la ki khun ki kti. Te ka shong ïa ki khun ki kti jong nga mynta i don kata ka kyndit sha dem. Ïa nga shait pyrkhat te nga dang samla kumno nga shitrhem, nga shitrhem ha ka niam. Balei dang mynta nga la don ki khun ki kti. Tang ba i kurim jong nga mo i pat long niam nga shu jngai noh na i. Nga jngai noh na i te nga ong nga te kaba ym lah ban long, shait pyrkhat mar mar me mar me nga ong te. Kam bym lah ban long, lada nga jngai na U Blei ngam lah ban long. Kane ki baroh khoit dei ma nga u kpa jong ka ïing ka sem ba dei ban ïeng skhem, ba dei ban ngeit tang ha U Jisu ba lah ban ai kine ki jingkoit ki jingkhiah, ki khun ki kti jong nga ruh ki don kata ka jingkyndit sha dem. Haba dei teng teng tu da kyndit than da shit em da ba ïoh khlieh i da jyrhoh em. I mih da ka snam, i mih da ka snam. Te nga pat dei ba pyrkhat i ong nga phim lei lei em khun. Ong lei lei. Te ong nga ba dei phi ha jyrhoh jyrhoh, da jyrhoh tu i mih da ka snam. Te ba ong nga i kurim jong nga shi ong leit bishar te bo. Ñiew mier mo ñiang lah ba ki briew baroh ki ïoh jingkoit te ong nga leit. Ong leit ka pyrshang kane ka dobena mynta la dap 9 taïew. Te katba dang ïeng, katba dang ïeng ba hangto shait pynduwai, la ong ba ban pynduwai la ïeng tu, te i khun jong nga i kyndit bha ha sha dem, i kyndit i tuk tuk. Mar shu die kata ka um, kata ka um kyrkhu mo, ka la die kata ka um kyrkhu. Shu jah jar kata ka sha dem jong i khun jong i ko, i khun i Elisha mo, i Elisha jong jong jah. Te Maria la em ta ïa papa, papa. Ïa nga em shisien la kyndit ïa u seh papa ba ka kyndit ba ka sha dem jong nga shisien ba te katu ka um em papa. Ka jah ka jah ba nga hoi khun ba nga ba ïa u seh ba ïa u seh ba ïa u seh ba sha dem jong phi. Te katno ka jingsngewnguh mo ïa U Blei Trai Kynrad ba mynta ruh nga la thiah. Ïoh thiah suk te. Mynta lei mynta, mynta lei naduh ba wan kane novena ruh ba dem ta 9 taïew da thiah ruh ba ni mynta ïoh suk suk mynta ka jingkyndit sha dem. Ïoh suk suk kumba long suk tuk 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 tu em. Te na mynta ïa kane ruh nga ainguh ïa U Blei Trai Kynrad ruh dei tang U Jisu lada i leit shim dawai makna kata ka 1500 ka 2000. Ta ki naduh dang 3 snem haduh mynta la ïoh 9 snem ho, la ïoh 9 snem tam. Ban na kheiñ tharai katno ka jing, katno mo ka jing, khamtam ngi long kiba duk mo, ym dei baroh spah, ngi long kiba duk, ngi long te ngi trei ki kam la jong ngi shu ïarep. Te nga ainguh ïa U Blei Trai Kynrad, nga ainguh ïa U Jisu ba kane ka novena mo ngi la wan hangne, ngi la ïoh khun kti jong nga, la ïoh ka jingkoit jingkhiah, katno nga kmen, katno nga sngewbha, katno nga sngewnguh. Bad dei tang U Jisu lada ngi la shang sawdong ka pyrthei, la wan kita ki doktor kiba stad ba stad tam, hynrei doktor ba stad tam ba shait duwai, ko Blei Trai Kynrad, ko Jisu, da nga thiah mynmiet nga duwai beit, ko Blei Trai Kynrad, ko Maria Theisotti, ko Jisu ba ïeit, dei tang ma me hi to syrpai, to syrpud ïa i khun kti jong nga. Wat la i dang don, wat la i don ha kata ka jingpang jingshitom. Lada i jyrhur i mih snam, hynrei nga ong to syrpai to syrpud ma me, ko Trai Jisu ba ïeit, ban ïoh ka jingkoit jingkhiah, katno ma ngi ki kmie ki kpa lada ngi bam ja da ka dur ruh, hynrei haba kim don kata ka met kaba koit ba khiah, katno ngi pang lut, ngi pang la mynsiem. Katno ngi sngewsih, la mynta ki khun ki kti lada ki pang, lada ki shitom, hynrei haba lada ki koit ki khiah, lada ngi bam tang ka ja kam lut ruh, ngi sngewhun, ngi sngewkmen, balei ba ki khun ki kti jong ngi ki ïoh thiah suk, ki ïoh thiah palei, ki im palei. Ka shan ka step ki leit skul, ki wan skul, ki pynsngewbha beit ïa ngi ki kmie ki kpa mo. Katno ngi dap da ka jingkmen, U Trai Jisu la ai ka jingkoit jingkhiah ïa i khun kti jong nga, katno ngi ki kmie ki kpa ngi dap sha la ka jingsngewnguh mo. Na ka bynta kane ngi ong khublei shibun ko Trai Jisu. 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 Khublei shihajar nguh ko Trai Jisu. Khublei shihajar nguh ko Trai Jisu. La pynkoit ïa i khun jong nga. La pynkoit ïa i khun jong nga. Ba phi la ai ba in ïoh thiah suk thiah saiñ i khun jong nga. Ba phi la ai ba in ïoh thiah suk thiah saiñ i khun jong nga. Khublei shihajar nguh Trai Jisu. Khublei shihajar nguh Trai Jisu. Bad kane kawei ruh nga ai mo, nga ai sa ka jing, nga ai sa ka jing. Ka jinglap la ka shyieng. Ka parish jong nga dei na Amlarem. Ngam lah ban shong ha ki jaka shong jong nga. Namar ki kam phylla kiba U Blei u ktah ïa ka khun ksing jong nga. I khun ksiew jong nga i ïoh ka jingshitom. Ynda i la don 6 bnai, ka kti jong i ka la phai sha lynter. Ki kjat la kdor. U kpoh jong i la dang bit bad kane shadien shadien. Hynrei mynta nga don hapdeng ka jingshitom. Mynta ruh ka khlieh jong nga ka khluit kum ka rnga ba meh ha shawla. Bad kata ruh nga wan shane ban buh novena na ka bynta ka ïing ka sem jong nga, na ka bynta ki khun ki kti jong nga, na ka bynta i khun ksiew. Hynrei ha ka jingpang ngam ju kynmaw ban thoh jingthmu na ka bynta i khun ksiew jong nga. Nga thoh tang na ka bynta ki khun bad na ka bynta ka ïing ka sem. Bad ha ïing pat nga shait buh jingduwai ïa baroh kiba pang ba shitom, kiba long lem kumba long i khun ksiew jong nga, kiba long lem kumba long i daw i nia nongpri. Nga shait buh ka jingthmu ha ïing na ka bynta baroh kiba pang ba shitom. Imat U Blei u isynei ïa nga. U wan syrpud syrpai ïa i khun ksiew jong nga. Ryngkat ka jingshah sumar, mynta i kpoh jong i i la long kum i jong i, i la shong level kum ka jong i. Nga ïaroh ïa me ko Jisu. Ïaroh ïa me ko Jisu. Bad ka met jong i shadien, u bit lum jong i u kdor. Hynrei mynta u la shong beit khyndiat. Ïa kane ruh nga ïaroh ïa me ko Jisu. Nga ai nam ïa me ko Jisu. Nga sngewnguh ïa me ko Jisu. Khublei shibun. Ka kti pat ka long kumno ka kti? Ka kti ruh ka la shong beit. Oh, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. Ka kjat pat ka long kumno? Ka kjat. Ka kjat. Ka kjat ki pat la ban. Teng teng ki beit. Oh, Khrist ba ha. To kong la ka shem, to me lei. La ïam Jisu la ïohi ka. To, kin u sa ai jingkoit ïa phi kong la ka shem, to. Te kong skhem sha ki briew, Jisu un sa nang pynkoit ïa i khun ksiew jong phi. Thap jam kti ka. Lara jam. Tamba jong Trai. Lara jam. Kaba jong U Trai. Kaba jong U Blei. U la leh ïa kiba ngeit, ïa kiba wan ban aiti. Te kito kiba pat ïoh ruh, kynmaw ban ym duh jingkyrmen. Kyrmen ha U Trai, kumba ka Balang mynta u snem ka buh ïa u snem Jubili, u snem jingkyrmen. Kyrmen beit ba U Trai Jisu un sa ai, un sa pynkoit. Te nga pyntip ïa don wanrah ine i shithi. Em, sa ïoh, tang don tang iwei ar ngut ruh la sngewkmen. Mynta haduh 7 ngut, ka por la haduh, la lah 10. Na ka bynta kine ki hynñiew ngut ngi thap jam ki kti, ïaroh jam. Jam jong ka. Haleluya. Haleluya. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord.